Dabar mga yo I don bon haka pertay mesim haka mga duay don bon ki briu ki len yar ki yam ki snow babe ki snow trim ki snow sharkay ki ang balay ki pen ganun haki tu ki ski balay ki pen kum ta nga yo I haka jing I go you trying to go par you ga jing panyo ga jing go play you ga go par Banga yo agani kalat mga nuan shifi ki kon ki jing go play hangno ba pidan ga go par ki long kami ki long kpa ki samla Kintay ban sarang gi babang ban pet ban sngap iga ktian ga jung trai na kapor shi kapor sngongo iga jing penyo ke jung play jing long play bo crown bo don bar shisha u ai ya ga ktian ga jung na ka wei ga por shi ka wei ga por bangi yo sngo bat ya yo sngo iga ktian ga bangi sngongo iga ne ke jing ya yo sngo iga ktian ga jung ba ka jing rong no kampat ja bangi ya yo sngo iga ktian ga jung Plain kerku ye fi haga nigo por hangno hanu pidan haga nigo por plain kerku ye fi haga nigo por nga kwa ban ai fi ga ktian ga jung play ga nigo por ban ye thu lem ye ka ka bo play udon ban kren ye ga jem ga jung pi haga nigo por ka bo play ula kren ye nga ban ga kwa ban ye thu lang shi fi gi kon ga jung play ba piro pinyo mat lang ye ki jo ki jing kerku ki banau try jisu ka kubar ga mga kwa ban ai fi ga nigo por Wat lang ala keren shibon gijingkar ku ke boblei udon ban le haga de gisnem arjar arpusan kata kalong yakito ke batngan ke basliang yu utrai yakito ke bashania hoblei yakito ke ba up kermen ke banget how try ke boblei on le haga de gisnem arjar arpusan haga ne go por ga kwa ban ai fi ke wei ke ktien kat kum gijingja saudong ke bangi yo I haga ne ka lang salang ne ke perthei ke bangi mangi Gakwa man ay ga diga ktian ka kerteng ka title jaga diga kubar ka bangan ay fi ga diga puan kata galong ngin ling ngo lay haba kini ki ki ja ki one hab haga ne ka ri ga diga jaj bare go jagi ngin ling ngo lay ya kini ki ki ba ja saudong haga ne ka purthai kini ba ro nga daw fi gi kon jamle ki ba ja menta haga ne ka purthai bat kin sanang yai jaru kat kum ke jing batai ke jong besi bekoi haga bangadon haga jing tuai kini baro ki jing ja bat kin sanang yai ja ka bible ka kran shai ba ka yetu ingi ba en pendap no ye ke jing tho ke bala tho haga de ka ktien ke jong blai haga de ka ktien ke jong blai en pendap no ye ke jing tho baro shwa mo jesu on sa wan pai biang sachisian Syaka ka purthei namara ka jingwan ka ban ningkong u Jesu ulawan ban yap alon ka ding pana ban ma ki pop janga ba jengfi ban ka jingwan ka ba arsien on wan ba pop shu on wan ko museum ke sem kon utrai ki trai on wan ban bishar ye ki ba hak wan ban bishar ye ki ba pop wan ban bishar ki ba em bat ki ba yam kat kom ke jing batai ke jing tha ka ktien ka jung play Bat ke Bible ke yetu yangi ba haka jo ka rukom ke ba ukiu sabaneng ke Bible ke yetu yangi ba on sawan pat haka jo ka rukom ka jo ka dur ke bangi yo I ba ukiu sabaneng play ukraine ngi diktian haka do por pet ki kam ke apostol ka dong ka banding kong di khot ke ba khat we ke yetu yini haka jo ka rukom ba on sawan pai pat sachisian shakani ka perthei ban simno yela ki jong kita ke balayai up kermen bat ke bayai penkre shautrai giyo I ya ka jing stang jong ki jing jenjar giyo I ka jing stang jagi jing jagi jing yele haka de ka purthei sngi ke bangi em manga ban mapi kani kanam dei ke jing bakla ke jing jakla ngin nam sngo pla ya kini ki baro ki banget ki ba up kermen ya ka jing rong no ya ka jing wan ke ba arsien ke jong tura ki kemen ban ki shat kemen ya kini ki ba ja no bar ba kai bible ke dep ya thu shai pena pet na ga gospel ke jong Matius ke nong ke ba ar pusau ke khot ke ba lai ter rang do pi I ke ba Jesu ya thu shai ke ki ka Bible ke yetu ingi ba ha ka tu ka por ba Jesu unang song ha utu ulom olive
ke Bible ke YouTube kalau Yesus nang song au tu lom olip marwe ki senram ki jongo ki wan show Yesus ki da keli ya kini ki baro ki da ong scam lano kini ki ja bat lano ka bakut no jong ka pertei ka bawai no jika pertei kani kadai kata jingkeli jeng kisenran da ka donut baro ki ong show Jesu lanu baka bakut jeng ka perteikan ja u Jesu yutu ingi dengan dega ketian wang shua baka ta ka bakut no jeng ka perteikan ja bat kan long pin yo i shwai ki dak ki besai bahkan saja harga dari berarti ki jenja ki ba lai pujai lai purukam penyo i harga dari sngi hakita ki sngi ki ba khadu shwa ga bau Jesu on one paino shen ban one shim no ya ki banget ki chung kini ki sngi ke bangi em bangi ki sngi jaga jing pen kre ngala kran yuvi harga dari khubor snem tumai kini kisngi jong ke jing pen kre na kwa badong ifi ki kon jamle wat nam long shu ko ma pilong hai ni kisnem ki bala late no baro namar uni usnem jaga jing pen kre namar bang ngim nam tip lanu utrai on one paino kat kum ki dak ki shen ke bau ki lapao ko bang ngi la yo i menta ka jing wan ka jong utrai ka nom slem shu ngan ong ifi be ye jamle wat nom tharai ba kadang slem kadang shimpor kadang ifi ke jingwan ke jong utrai ka lahajan ong we you brew jong play hakata ke jing pen paum ke jong play kat bau nang don ha ke presence ke jong play ke jing duai kata ke jing mayan ke bau ublay upen paum baru keren yo no brew jong play ubaju man ko poru julik visit syabane hakata ka por ka bau nang don ke jing duai ka don kata ka sur ke jing mayan ban ong ba ka jing wan ke jong utrai le ka jing kutno je ka purthei hapo jong usnem arajar lai pho ka jing wan ke jong utrai le ka jing kutno le ki ke ban saja hoi dan baktiap ya kata kasngi ke de pon je ke jing wan ke jong utrai namar ba ubleu klem pen pau hanu ya kani wat ki angel badeng ro kinam tiap ya kani ngo Bible tang ubleu tiap ya kata tinri ka don ke jing mayan baong bahapo usnem arajar laipo pinsa yo ishibon ki ke ban saja na marga tangan ong yifi ki kon ga jabli ka de snem joga jing pen kre wat nom pen ale ka donot wat nom ong ba kadang slem wat nom ong kumta wat nom pen ale ka no kwa ban ong yifi pen be no yala ka joga jing em pedang no yo Jesu ha ka donot ka jampi kalano ka bamot le no e ka mon ga jung utrai bat pin yo ye ga jing pelat ye ga jing pedem ka bana utrai Jesu pet ki jing ja hakanika imlang ga salang ji pit watang dang mentaro baka pertei baro ka we ka lengo ngan ye ga ga jing ja ka ba ja hang tai ha Los Angeles ka ba ngiyo i hang tai ha California ye ga ga jing ploding ga ba shirkai ba ki start pertei ki persang bantem ken omla bat kilia keli na kami kan ka ding bakawan bakala bamdu yaki klau ki tap kala bamdu yaki yinggi sam yaki mar ki mata yaki jingdon ge jing paro but what yaki men sim briuru kini ki dak ki sien ke ba utrai on wanno wat nom snow sarong wat nom snow ba ublay udang jngai udang slem ngat ong yifi ki kon ge jing ublay pe yaki dak ki sien ki bau play ulabo kini ki dak ki sien u play u yato ingi baka jingwan ka jong utrai kala hajan ka jing rong no kala hajan ba utrai on sa rong no ye ki banget ki jong u ki ta ki ba up kermen how play yon si kombang ngiyo i menta ngade ka new santai Los Angeles bagi yo i ki break berane ngade ka jeka yo si ki pen ki serong ki bam shepting yo blay ki bam pendem show blay ki sngola ki sngau klan ki sngau start ngan ong yo phi ngi de ki jing thao ki jong u blay ula ban le palat ban ye ka bangi mut magi
แต่ก็ดาวงี้ดำได้บางงินเป็นสงอสรองยี่เลยเดงี้ได้บ้านกันติวลดกับบุรมโชตรายงี้ได้บันมานี่ตั้งอยู่ตรายบันได้หอกบันโยอีกจริงยูรออีกจริงบันได้งี้กันมาฮาบาอุกเรนนุบเลยฮาอุโปรเฟตอิซายาวังยี่ได้กินยากับบุรมjangan ganap ay hanu u blay hi un klun lut ya ke buram ber ke jing ro namar gada ga kwa marang ifi ay lut ke buram shotrai wat nam pen serong yele wat nam pen yele ga donut namar ha ke por ke ba pimut unwan ha ke por ba pimut kanja namar ke taki khon jang blay kedai ke snam jang ke jing pen kre kedai ke snam jang ke jing pen kre wat pen yele ga donut wat nam snow serong ni kan ngau ki khon Israel hai ga por ka bo Jesu udak ang udah yam jur na mata ka Jerusalem namar baka Bible ka yetu ingi na ka gospel ga jang umat sias ka ba ar phulai ga de khot ka ba lai phun yu hado lai phu prater ter phin yu i hang du u Jesu u yam na mata ka Jerusalem wong Jerusalem la slemba ngalamon ye pa bangan keduk ye pa kum makasier ka keduk ye ki konret Henry pamon satya ba pandan hapok kitab niang ka jingka jonga pakwa ban yai lai donga pa ka bala peniap no ye ki nong ye tu lupa pa ka bala penduk men sim no ye ki briu jonga kani ka di ka jing duai ka jing kang ka jong Jesu na mata ka Jerusalem shwa ka ba unsa sha ban sa mal phna u Jesu le da bia thulu pai ka ni ka jing ja u ong kum ni hakmi ya ka yeng jong pi la ino hapi ya ka yeng ja nabanga ong hapi pin om yo isu yanga nadu menta tat anda pin ong long bala kerku yo tau ba wan hai ka kerteng u trai u Jesu le da bia thulu pai ka ni ka jing ja hang tai he Jerusalem ba u ong ba ya ka yeng jong pa sa ino yeng ja no kani ke jingja ka bajai ke di briu ha ka pon ke jong Jesu Christ ki pen ya le godot ki snow sorong ki snow kuma ya ka ne ka tempel ka bakra ka bakat ka ni nam la su mano ban pen kelam ya ka la ne ban kan ja no riu Jesu ong ya umau la rumau pin sa yo i pin sa tiep ya kata bakat salong ka yingja kani ke di ka jing maham ke jong Jesu Christก็กี่คนจะเป็นน้ำมันกระตาวัดนมเป็นสงูสรองยีระดีภายนอกโชว์ตรายแต่ก็ดอนดจะกระจิงกลากับหมดงั้นน้องยูพีกันนึกปอร์กันนี้ก็จิงจ้ากับบาลาจ้ามันตาหังไตฮัลลอสแอนเจลิสกันอมจ้าตังหังไตเพียงสนังโยอีนังนิชขมันให้กี่เวปัดกิจกากับเอาเปลย์อุนสเลน้ำมันกับเอาเปลย์อุลากระดังya ka jing long jaga de ka ri ka jat ri ki briu ki la pai din no play ki briu ki la pet no play ki briu ki la kersum ti bat ka perthei ki la compromise flat ki briu menta ki la i kham tam ya ki joka perthei ban yo play ki la i ya ka jing snow ba ban yo play ha ka jing duai ha ka perthei mesiem ka bo play keren ha ka download ka janga pin sayo i ki jingja om tang ha ki wei pat kiri ki bak hajangai pin sayo i wat ka ri ka state ka jalan ka jingi ki ka bau play on le ladang ngiklet ban pai kmat show play ladang ngiklet ban penrit no i de show play ko ki kon je play ngak kwa ban ong i pi tong yen pai kmat show play wat nom pen le ka donut ki ka ba kan saja nang ni shikmat ki bempat juja benar-benar kin sajan berbaka Bible ki yeto ingi ba shwa ka ba ka jingwan ka bar sin la ka jingrong no ju trai kanwan kanja pin sayoi ki kon ke jongo play kani kanom ja tang shiki wei pat kiri kanom ja tang ka jing plu ding pin sayoi nang ni shikmat ringa kwa man ong yifi ki kon ke jemle ya kita ki ba up kermen ho trai ya kita ki ba duai yam lan yang mit bat sngi ya kita ki ba penyusuk no ilde utrai undari kerbang bat utrai unda kelabamut ya kata ka ba unsa penjot ki kon jongo play kani ka jing maham na bada ka de state ke jalan ke jongiru na ki brave ke jongiru tongin om pen ele ka dono tongin penrit
Hakamat ke jong boleh tong inawan pai kamat jong boleh ngin kaang ngin yam show boleh bat ngaya weri fiki kon ke jong boleh kan pay sarang ke long kami ke long pa ki breu ke jong boleh hakano do ke jaka ba pidon ngaya weri pitong ngin duai nama naga de ke state ke jelai ke jongi bakanu ko ke basniu ka nam wanja hot sibon ki ek ba oblay on sale lada ngingin am pai kamat show blay lada ngingin pen tereng lada ngingin sngola ni snow sarong ni bu yo blay syakendong ngan ong yifi kalong ka ba ma mat ka basniu be jong blay na mar ka tanga kwa am pi pai kamat show blay wat nom pen snow sarong yeladi ki ban saja hakini ki ski hakini ki banai hakini ki snap na marga tanga khot e bigi khon be ban light na kini ki jing trem mega jim tong ina ban pai kamat show play na mar ba play udang ai ka lat yang ai pi saken diet bagin one pai show play da ka dono jeka jengkla ka bobot ka dono jeka jeng penrit kamat ki jong play ka bible ke yetu sha yangi kita ki badon ki skor to kin ngau ikin mau Isaiah Niken mau ya une ujanis ubreu jong beri uperta haga dogo por kibandon giskor tokin snau ya ka ke bo men sema ko Ukraine haki ta gisni kwa marong ifigi kon jabe tongin long kita kibandon skor kibandon kmat nginang ban bisari ki ke ba jah ga de ka imlang gasalang om dei tang ban ni supet snow tenat itenat ye ka jingja saudang ri tong nginang ban bisar ki badon ki skor tong ngin snau ye ka jing perta ba de ka jing khot shaka jing kala ba mon ngan ong ye fi ki kon jamle bon ki breu jamle ki perta ki yai khot ye ki breu pakin kala ka ba mon kin pai kmat no jamle kin ino no ye ki je ka pertai kin one pai no jamle henry barabor ki breu ki kentai ye kata kumba ki kentai ye ke jingalap ke jong Isaiah kumba ki kentai ye ke jingalap ke jong Jeremiah kumba ki kentai ye ke jingalap ke jong Yanis kum taro ke digi singi yo i ke jing rendang jegi brio ngakwa madong ye pi tongin penjam yo rendang jengi tongin pangin kala ke bamot shwa ke jing jot kanwan shwa ke bakut shwa ke jing babe Dabar bangga yo i don bon haka pertei mesti maka bangga duai don bon ki breu ki len yar ki yam ki snow babe ki snow trim ki snow shar ki ong balai ki pen ganot haki tu ki ski balai ki pen kum tanga yo i haka jing duai ngong i fi be jble shwa ka jing babe kan wan tongin pai kamat shoble ta ka jing kala ka mo sa score ya ka ktien jong blay don bon ki breu ki ba snow strong ki ba kret haba ki breu jong boleh ki lap ye ka ktien sebagai jingkla ka bamot pakin em na ka ciem ka babah ki le menle ki ken tho pen ban ki ken no pen ban ki ba kum ni ki ba kum tai ki ba kum ta ringan ong ngai fi ki breu jong boleh ye ki ba u bleu la khot kin om pep ban ye lap wat la da pimpriang bakanaru ringan ong ye fi ki kon jong boleh da ka donut jaga jingit haga de pot pediang ngai pai shoble wat nam pen ye la ka donut sngow ye ka ktien ge joble shisha ge ge sngi ge ba khadu ki de ge sngi ke ba play on sawan ban rong no ye la ki jong u play u sawan ban lum no ye la ki jong ko ba ye joble ban lait ye ka ta ka jin jar ba ka ba krao nganong yi fi pen kre ge donut rong ha ge ge jing ai ge jong play pen kre ge ge snam rung nga de snam da ka jing ai ka chung utrai ngin om long su kum ju ngi dei ki ban pen kla no ya de na ka ta ka jing long pertei sha ka jing long ka ba kan ja play ka ba kan ja man siam na ka ta ka jing ya lok bat ka pop brat no tong ngin ya lok no bat u play ba man sim ko jung u play ngayo i ki di ki jing ja ngi ki sakri ka chung utrai ngi tiap ya ka de ka jing ut ka jing lan yar jing ba pon ba ki breu kok baka Bible kong haki ski ke bakhat do kin wan ki por ke shitom shisha ke de ski ke ba shitom ke ba janjar yam len yar ki bre ke ba duk ke ba tham
lakalong haka bla ke sngi, lakalong haka tung ke tep, lakalong haka ri ke dup, lakalong haka kamai ke jik, lakalong haka nu ke nuru, ki yam ke len yar ki briu, namar ka Bible ko ki ski ki bakado kinwan ki pon, ki besita mu apostol Paul Ukran yo ne pastor Timothy, penepe na ka ti ke ba asyo Timothy ke lanong ke ba lai ke de khot ke ban kong ka kren ikita, haki ski ke bakado, kinwan ki pon ke besita. Ki kon ke jong blei ngakwa man khot man wer snow ik yu phi baro tong in man pai kmat sho blei tong nam ya le kai sho ban ke jing tong in nam snow biang sho tong in nam pe ya ke ta ke jing la de tong in pe sho jisu nong pen long ya ke jing ke janga ba de ke jing ke jong pi tong in wan pai kmat sho blei ngakwa pin sen pin share lang shaki par lo jong pi ya ke ne ke khubor tong in nam ya le kai ya ke jing tong in pai sho blei baik yang agak jim, kumno pilong. Yulisi ka don tang ka jing snow biang ka jing ka don tang ka jing bha sudah orang pi baik jong le kala ka bomot ka jing bha khamat jong le ka nom mentoy pi don kamban pediang ban plai ki pop hakamat ka jung trai jisu. Shua ka ta ka singi. Jisu lo ang lupa gospel Matius nong ban yo de khot arpoi ter ter pi puling duo. Om barok ki ba anga atrai ki ban yo le sut syakada ka hima ka jung utrai dei tang utra le ka ta ka bale ya ka mon ka jung ple ko ki kon jbre tongin long ki nong le ya ka mon ka jung ple om ki dong pen sngo bha ye le di plen kar khui phi ka ni ko por hang no phi don phi pe phi sngam ani ka tien ka jung ple kwa ban duai ka ni ko por phi ka bo plen pli ki khmat ki ba ka ja ma sim ka jung ple shwa ka jing ba be Trayon plit ki khmat ba pin priang no si pin wan pai no shu trai wat nom pen le ko bedong kadang slem nganong pi kadang slem shu tongan duai ngani ko por ko play nai body pi pin pai khmat shobre de ka donon baro trai jisu ngawan shme play ga duai ngani ki kon jama play ngani ko por hang do ka be ki don able ki pek ga de ka khtian ga jama pai jwa trai ga de duai no e ki play be kin kala ka bamut be kin pai no shme ko trai na kalenti baman na kalenti ka besniu na kalenti je ka protei bara kin wan ban ye sok na be ko trai kin nom ye le kai kin nom pen sou sorong su ya la ka jong ga jingem jisu ko pa ga wan shme trai ga ai ti no trai shme ga de kon ka jama play da ka kerteng ga jo jisu trai jisu ga duai ga ai ti no ye ki shme ko trai kin ya klap no bat ki ek je ka protei ki wan ban pen ye so no ye re bat me ko trai bakin light na ka jing ba be ka ba shurkai ka ba trim ka ba mela pen krek na ba ki kun je ka jing bam ko ngo a playing a one shime trying at the duai no a play penla iki bekin pai shime de ka do not baro try de ka kerteng ga jo jisu ubana na surat trying a duai ga pan bat nga ai ngo ye me amen amen Oblay undore kat lang bat pi ki kon ga jong blay kadang pi khat du khadwa shobangan sapan kot na kala ka bamot plano iki pop jong pi yastok na bado blay ino no iki ek jaga perthai baro ban pin light na ga jing babe ko ki kon jong blay wat nom pan eksa ira de bishar persang ban pej bishar ya ga jing plain kar khui pi ngi si champat ko wai pat ko video ko bli shibon amen